Ya weu Shrieh lalap bayat kai ngobha Halor Tnum jong ka Umsning Auditorium Hall haka no phai sngi jong ka artarik risau kabala penlengo ya ki babun ki nong shong shnong bat ki pat ba nong wan yo ha Umsning habala yo jing tip na kaliang ki breu ka tanat wildlife ka district kilalit marmar Henry amla le ai satya namar uteu Shrieh udon ha kenjang jong ka tei ka Tnum bom kot shu ki breu habala yo ya keren bat uba lining walang u officer katanat wildlife ula kerpat ya kipat ba bakin nam pen mensau ya u Henry la kermen ba uteu Shrieh un sapet hi shaklau bat lada ki breu katanat wildlife kin yo kiamru kin sapelaj bet shanong kelam wildlife sanctuary ne ka jakabu kimrat klau ya uteu Shrieh la yo iru dang katu kat nesngi hasnong lum nong rim lat 0 point bat nang tei mentas ngi upoi sa sha Umsning